Ke jingjia syakhsiat yap kiar pu ndrengot ki Briew ha pahalgam ha ki subat le no lashkar Taiba ha ga arpu artrik ya yong arjar arpusan kalawan ga jing shepting ka bajor ha ga jingmut jing perkhan ki nongsong snong ha khaput ka North Kashmir district harengkat ke jing khmi lenti ba ke India kan hiar Thma ya ke ri Pakistan namar ka te ke jingjia daga ba kenno badai ka ri Pakistan ka ba kershan ya ke te ke kinhon le no ban le ya ke te ke kampen trim ki nongsong snong ha ke te ke bentaru ki lapen kre watla ki tip bakan dei ka ba sneu tam na ka benta jongki ladak hi Thma kani ke jinglong jingman ka lapen bor ki nongsong snong ka karna keran machil bod namal kum kadi marsari chokibal bat kiwei ban sedang ban penbena bat Shna Biang yaki Ïing-Krem Shapoh Khyndew lani ki underground bunkers kajing Pynkhreh jongki yagi neki Ïing-Krem kalong balada jia bakhe ka Thma kin yok ban ri bat ban lat neki kuli ki bom jongki sipai neki artli ki ri ki bia khon persha Kinongsong snong ki kenmau bagi neki Ïing-Krem ki yada yaki hagi snem ki beladab baki penpau baki ting bakala ban jia Biang kini ke jing Pynkhreh ka dairu hadin baladon ke jing siat penserai deki sipai Pakistan hasilin terjong line of control nado bajia ka jing jia ha pahalgam wala kim tip ka ei ka ban jiaru henrei ki penpau baki kwa ya ka songsuk songsngai henrei ki hap ban Pynkhreh hakikam kendit bat ki bakerki habawan ka Thma kalong kaman hagini ki snong ka don hapadang ka jing khuslai barka jing artatin namar kim kwa bakan jia Biang kumagi por menchwa bat ki penpau baki ni ki Ïing-Krem ki long ban yada ki kentei bat ki khna Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ai Khyndew bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya